Hello paralok baroh, te mynta mynstep nga ai khublei step ïa phi baroh. Ka step kaba kmen, kaba phyrnai sngi bad kaba saiñ. Te kane ka step ka mynta nga don ka plan ba ngin ïa leit kai sha Janangsdon, kata ka jaka kaba dang shu mih shen, kaba dei da ka nat. Te nga dang ap mynta ïa u para uba dang mih na sor Shillong. Te nga don na shnong. Te ngin ïa leit kai shatei. Nangne na shnong jong ngi naduh na sor Shillong, ong ma kumno kumno ka 7 kilometer ïa. Te kane ka dei ka shnong ka jong ngi pat. Te shatei ka dei shnong jong ngi. Bad ngi i ba ka dei ka jaka lum. Tang ba la peit nangne phi kumba dei ka madan. Te shadien ka jong nga, te ki shnong kiba heh mo. Krang, ka Nongthliew, ka Ter. Ki shnong kiba heh wat shatei. Pyrshah ti ding. Ding lum kylang i ba nangne. Lum kylang. Te sha khmat ka jong nga pat ka dei ka sor Shillong, tang ba mynta mih i namar ka don to ki lyput khyndew ki ong. Te ka myntoi ba ngan tan ki video camera ruh. Te ngin ïa phai shatei pat, shane pat. Te shatu bym dei ka dei sha. Ine shane shadien pat. Te shatei pat ka dei ka lum kylang. Oh. Lum Shillong. Ine. Tang kumta nga ai khublei ïa phi baroh.